Thombor nakaslem jong unongsan Hima. Ha kaway ka jingja hakitan Rajabala jong ka West Garo Hills. Uwe ubriu ubala Thombor ya uwe pat da kawat ula Shah bom Shnong hakipat ba Haduh ba unadu no yala ka jingim. Katkum ka khupor balayo lum nakipulit laong ba mentakas ngi ha kapor kumba san khat san janmiet kipulit ka Rajabala kilayo jingtip bau aminul Islam laipu ars nem ka karta ula Thombor da kawat ya uwe ubriu bala itu kum uful bahar shik haga surok mora zuti laong bahadien ba ula Thombor u aminul ula persyang ban pet kerat hinrei kipat ba kila be thong ya u bad kila Thombor kala Haduh ba undamen saujur na ki benta jong ka kle bad ki wei pat ki benta hakamet bad ula klat hashen kani ka jing Shah sho haki pat ba kala long haga Shnong new bahat bari hajan ka Durga mandir kabahap hapo ka thanat Rajabala shu ka khubor na ki pulet kaya thu bau aminul udei ubam biang ha kabor perkhat perdan ki pulet kila shimtino ya kamet kabasa jong aminul bad kilala ru ban be ekrat ya ki pat ba